Ay, gana ko par. Sa chisien, ye ga jing penyo ga jung blay, ye ga kalat, ga ga kabu crown, ga bangan yo ban wan shifi, ki kon ga jung blay. Hang no ba pidon ga ko par nga pedeng sno ba yifi. Ga kerteng ga ba yam ba don bon ga jung try jisu unong pedem janga ba jung fi. Tiga ko par ba metang ga let ban ye shashkor ye ga jing kai, jung ktien ga jung blay. But bau blame yo ban kerku yang ba di fi. Hang no ba pidon ki kon ki jong blame kerku yang fi met bat met sim. Ka ktien jong blame ka long ka ba don bor ber ka ba kraw hadu gede geta. Ka ba pen kala ka jingem ka jonga ba ka jingem ka jong pi ka dei tang ka ktien ka jong blame. But nga kwa ba ong fi sambat sherlem ye ka ktien jo try sheki way. Beki weiro ken yo mat jingker ku ko ba pi ju yo ma pi na ka wei ka por sha ka wei ka por. Ti hang no ba pidon menta tongin pelat ye ka por ka ba kodor ka jonga ba ka jumfi. Ban ngap ye ka ktien ka jong play ka ba play don ban kren ban pen i fi hai ka ka por. Na kwa ban kren i fi ka por ka wei ka banta ka ktien ka jong try. Bat ka ba don kam ne ka ba don kam e ba pin tip ban pin shaskon ye ka ktien ka jong play khnang ba pin la ban yeng skam. Haga jing sakri ga jing pi yo blay haga jing long ban siem ga jing pi hang no ba pi don ta ka ga ktien ka ba em ka jong blay kata ga kerteng ga bangan ai hang ni ga long ki sop ti phong jong ki banget ki sop ti ki jong ulani ka banget ka bangi kwa bangen kran haga di ga por kum kino ki sop ti ka bangi dei ban phong ko mo banget. Oh kan ni ka badon kam ni ka badon kam ba pimtip la da pimtip ni ka ni hi ka ba pen tlot i ka jinglong ka jim ka ba kadam sim ka jopi ki sop ti phong jong u la ni ka bangai ka nong rem ni ka ktien ka chung try ka bangan pen i hang ni nga bo na ka shiti ka jau apostol paul shikinong ephesus ka nong ka ban rio ka de khot ka ba shipo hado ka ba khat nhiều kini kideki sopti pong jong ulani ka banget ki badon hadu henriu teli ki sopti pong ba pidei ban tip ye gini ki rukom pong jong u banget bagin la ban ye yeng percha ye ki boj jong u satan upon wong ne ka jinking atier jong u blay baro ba pila ban yeng percha ye ki boj tap jong ulani ka satan ka ba wan ban yele persya ya ka jing mut ti perkat jong pi ya ka jingem ke jong pi ki atier lani kita ki sop ti pong jong banget tangan puli fi ne ka ktien ka jong trang kan yarap sibon ni fi ki kon ka jong play ka bible ka ong kum le upal ha ka bawai no tolong ki ba klan ho trai ba ka bon ka jing klan ju Talking no ye ki jingking atian ka jong oblay baro ba pila ban yeng persya ye ki boy tap usaitan na ba ka jingile jongi kamlong ye ka sna ma de ka do henre ye ki hima ye ki bor ba ki nong sadishar jong ka ni ka jingdum ye ki jing bomman ba kan jaman siam ha ki jaka baneng na bakumta to pinshim haladi ye kata ga jingking atier o play baro ba pila ban yeng yele haka daga sngi ga snio bat haka bala dap iki ek baro ban yeng skam to yeng pi na margata bala panpo yele ka singkai da ka jing shisha bat bala king iki jingda shadem ka hok bat bala pong Juti halaki kejat dak jeng lakloi ga gospel ga jeng suk na lor barok putet pin da shim ya ka sti ke jenge dak ba pila ban pelip ya ki som ba me ding barok ki jong usok boman to shimru ya ka jeng da kli ka jeng penem bat ka white lam mensim ka balong ka ktien ublay kini kide kita ki atier lani kita ki sopti pong jong u lani ka bangen na kwa bangen pen i fi ka wei pa ka wei ya ka por jaga ka sopti pong ki jong u lani ka bangen
ke balong ke jing kerku ke bakrau ya ke jing em ke jing pi badaki ni pila ban job ya kita ki bor jong ke jing dum ki jing pensyong ki jing pang ki jing ye kendo ke ba pon jat ha ke jing em ke jing pi namar piu iu pol hang ni wong chem ya kata ka atier jong ke jinget ba pila ban yang persya ya kita ki eki jing pensyoy ha ka por ke besniu ke jing pensyoy kad om jatang sisian lan tang ha ke juk ke sngi hari ha ka wei pa ka wei ke sngi ha ka nu pon ngem tip ya kata na mar kata la da pila pong lupa ye kini ki sopti pong jong u bangai ngan ong yivi pen job daga besuk ya kita ki jing pensyoy ya kita ki jing ele ha ka jingem ke ba kenjaman siem ke jong pi u apostol Paul Ukraine ye kini ki kentien ya kini ke benget hang tai ha po ha kata ke balang tai ha Ephesus ta go on be strong tolong ke ba klein no how try da ka ba pong no ya kini ki atier le ni ke ki sopti pong jong u benget ngan ong ye fi u setan u itu yo u le le ka badon sopti bad bom don sopti badon atier bad bom don atier na kwa badon pi ngi ki benget ngi de ban don ye ka atier ban yeng persya ye ki boy jong u setan ngan ong ye fi ngi om la ban ye le ye setan da kita ki atier do ki jongi da ka jing ksa da ka jing klan da ka boy ka bor ka jongi em Nomor bau syaitan udai uta ubakan jamin siam long spirit being tinga bat pingi long hai kadon ngingem yo i uri kadon ka bor hau syaitan ru nomor bangi tiap bau syaitan udai wangel ubakrau bana ublay kata nga de jing shisha ne ka ktian ga jung ublay tingi namla mangin yele yo syaitan da ka boy da ka bor ka jongi Riban yele yo syaitan kaditang lada pidon ye kini ki atier baka ketien ga jung trai ke hikang yang aivi kata gade ga jung shisha ko kikon ga jung blai ka bangingim la man yele syaitan da ka bor ga jungi ringi dei ban pentikna yele di ba pila pong ne em ya kini ki riu teli ki atier kita ki sopti pong jong ubangai Gan peningi fi ka baning kong ga ba upol ukuran baru peni hang ni ya kata ka sopti pong jang ubanget kene kene wong the veil of truth uta upan po le ka pan po jong ke jing shisha pidai ban pentikna ye le di ban pong ye upan po tongan jipen ingi ye fi kendiat kensot kenang ba pin snutu bangan ka e ka banga kwa akran hang ni kalong ki sapti pong ni jeng banget dengan cupen i fi ya ka jeng long ke jau shipai udai ban pentikna yele di yekini ki dress ka ba udai ban tong haba ulek syakatama shipai barbar ulong uban lakhre Wan mo ong shipai utia tap thai ule kai em man ke pon man ke skila don thmanem don ru ka duty ke jong shipai ka long ban thong ya ka sopti ban shim ya ka suloi ke jong u ban long ready bet man ke pon kata ga de ka lifestyle ke jong u army la ne shipai bet hang ni Shim ka sopti baning kong ni ka rukom pong ka rukom dress juga benget kedai. Shim yo upan po ka keren ye ka jing shisha. Ban yele yo syaitan pidam la ban yele da kata ka jing bom shisha. Pila man yele yo syaitan da ka jing shisha. Ubreo la ni ka breo ubadon ke jing kelan haga jing em ke jing bombay haga jing em pinomla ban yele ye ki jing penchoy pinomla ban yele usitan wat la da pi duai ero usitan no pet na vi na mar balai uyo i ye kada ka jing bom shisha ka jing em ka jang fi shubu menta pidon ka no ka jing em ka bombay hakamat ka jang ublay la da ki jing penchoy ki wan pinamla man ya kerda ma balai pilong ubom la ni ka bom shisha na maka Bible ka yutu ingi shine na gaktian ga jungutran to tip ika jing shisha
Bana pitep ke jing shisha kan pelaj fi. Jesu Kran ke gospel ke jung Yohanes ke lanong ke pradikot ke balai puar. Pi. Dan pitep bat pidon ha ke jing shisha kan ne ke jing shisha kan defend je fi, kan protect je fi, kan yada. Ya ke jing ke jepi da kata ke jing shisha. Nomor bagi tip baka Bible ke tu ingi ba pide pe shuru na ke juk ke bentar ne ke gospel ke jung Yohanes ke lanong ke pradikot ke sau pu sau. Bau syaitan udai uta ubasyukor bat ubalam lear. Hau kamdon ke jing shisha. Ti banyan le yang une ubalam lear pihak banyan haga jing shisha. Upan po kakran ye ke hak ke jing shisha ke jenga bat ke jengfi. Da pidan ye ke jing shisha ke jengim pila man be yu syaitan bat pinjab ro iki jing berjoy. Reda pim yang be pinam pilong kenreng ke jengim job syaitan yivi. Namar balai syaitan uyoi bapidon hakada ka bom shisha. Henry da pidon haka jeng shisha ka ketien ke jumle pila man yele yang syaitan de ka besuk. Nangta ka sopti pong ka baar jong ki banget kedai kata ka jing da shadem jong ka hok. Ka jing da shadem jong ka hok. Breastplate of righteousness. Lada pidon ya kini ke jing da shadem. Pila ban yang yele persya ya ki bot ki bor ki jong usaitan. Kani kini ke sakti pong jago banget. Pidai bandon ya kini kata ke jing da shadem. Kum unongnya abad. Kita kena ya respite dan kita nongnya abad kita kam bandeng ya ketika jing ka ke jing da shadem kenang ban lat na ketika jing kawang ke leer kenang bagonam kta ya ke shadem dan ikenu ke jing ma ke jing ban saw balai kalau don ke tukanar ban ya da ya ke shadem ya kata ka Bible kong baka hok ni don kam kom ubanget ya ka hok kahak kalong kabadon kam hadu kata-kata ya ulani ya kabanget. Kenapa babi juble? Namar usaitan ulang ubalam leer, bad ubatok ubasukor, bad ubajup kensyat kumtai kibriu, bad banyalam kumtai kibriu, syakabesniu. Tiri lepidon ya kene kahak hakajingem gejumpi usaitan onom la le iye ya gajingem gejumpi. Ngan penifi na godong dem giktian gejutra. Naga kitab cungu Daniel kana nong gaban rio kadi khot ka baar puar ka kren ya kada ga jing shisha ha ka tu ko pon ka bala penshitom ya u Daniel bala brat ya u ha gram kising on go Bible ti henry ha ka tu ko pon bala brat ya u Daniel kising sing hane kren ya syaitan la ong baki klam la pen mensau ya u Daniel ken diet ru namar ka Bible ke tu ngi bala shem ha u ya ka jingkot da pidon ya ka jingkot ha ka jing mujupi u syaitan on la ban ktak ti namar balai ka hok ka yada de na ga daw ki kon de pong ya ka hok ke jong kres ka jing mujupi Pinam lon hok dalam di kendiru, ni heba pi pediang yu jisu, heba pi wan shou jisu, pediang yu jisu, kau munong pediang megajim jibi pi pong mentai ke hok ke jeng utrai, haga jeng mujibi, bat heba pi don yu utrai haga jeng mujibi, syaitan umnot bantare ban kata ya ke jeng em ke jeng pi, kata ke di ke sopti pong ke baar jauh banget, nangta ke balai ke ba, pinyo i haga de ka benta de ketien ga jong utrai ga bo pol hikai gi banget ong kum ni ka balai pong ye ki juti jaga jing lakloi ya ka gospel pong ye ki juti u sipai u hap ban pong ye ki shuti u nong rapat ju pong ye ki shuti la ka dei ka por bo le sakti se penton sakper ka bo jutre man gasni u julat ye ki shuti Regan ong ivi usipa uhap ban pong yigisuti. Kata gade ke jigi pet. Ti yanga bade pi la penseriam ban la khot ang ngide ki sipai ki jong ukres. Ngide ban pong yaki juti. Haga jingem ke jonga be ke jong pi. La da pim pong yigisuti. Ngan ong ipi nam long. Ka jing pong yigisuti ka keren ya ke jing yalap gospel. Jiki jing long ready ban yalap ga gospel.
Ke Bible ke keren bau Yesus keren dengan gospel ke jong Matius long arpu pradi kot ke bakat kendai pi de pulih hang dai wang kilit ka putih barok ban yelap ke gospel syaki ben reu barok dahika iki pelang seram iki dapat baptis iki hakka keteng ke jong break pa ble kon bat blay men se bakot kene ke bau Yesus hikai ya kisran ke por ya kadika bentar ke ketian ke jong try ban let ban yelap ke gospel ki syuti hang ni ka keren ye ke jing lakloi ban yelap ye ke gospel usipai klem juti ngodong pi sarem koloi ta ka daw ngodong pi ko ki banget ye di ban pong ya ki juti pikin mau apostol Paul ukren ke syuti sikinong rom kanong bispor kan bakhat san ong kat nu ke ba itenat ki kejat jong kita ki bawalam ye ga gospel fi ki kejat jong kita ki ba yalap ye ga gospel ki long ki ba itenat ong apostol Paul namar kata ko ki kon jeblai kini ki ki sopti pong penam ong bangaram don kam penam la bo Paul hikai gini ki rukom pong ye ga juti ke bakran ye ga jingilap ye ga gospel nangta shu ki sapti pong jogo banget ke bo Paul mention hang ni kedai ke besau kedai ka jinge ka sti jong ka jinge the shield of faith ke sti jong ka jinge pedai bandon ye ga jinge ka ni ga sti jong ka jinge kan ya dai fi na ki som ke ba me deng ke jong syaitan nun siat nang ni nang tai da pidon ke gini ka sti ka shield pila ban ya da ban block ya kitu ki som ke ba me deng jong syaitan ke ba wan ban tedung ban kenta ya ke jing ke jong fi ngidon kampalat ya ga jinget ya ga jingem namar de tang ke jinget ke ba pens ngobha ya uplay on ka Bible pe de pek ne ga city jo apostol Paul si Hebrew kana nong ba khat away ga de khot ka ba ning kong ta do ka ban reu pik lap pat pyo I ba ka jinget si sha ka pens ngobha ya uplay tingidon kampalat ya ga jinget ka ba mut u banget uday bandon ya ga jinget klem ga jinget pisarem the one gijing munumala pila arem the one gijing pang munumala pila arem the one gijing tanjuk munumala pila arem re pidon gijing ke ba scam ke bat ublay kinom trikam ha gijing jepin ba blay pidon gijing one gijing pang munumala kadai ban let kerteng Jesu one gijing kadai ban let pila ban yeng yele ma blay pidon gijing re ba klam gijing pisa job kala namar kata ke sopti pong jeng banget ke besau ke Paul Ukraine ne kalong kata ke shield of faith nanti kata ke sti John ke jenget ke bangila ban defend ban block ya kita ki willful ki bawan ban attack ya ke jengem ke jenga ban ke jengpi ke ba man la ke ski ke ba POE PMOE relar pila don dupai ke shield hai ke jeng bujepi kat shabe pila piat piang pidon pitre pikta bat ra ya ke shield sti jaga taga jinget haga jing bujabi khnang ba phila ban yang persya yaki boj jong syaitan nangta kebesan ke bau Paul pen I baru Quran hang ni kalong helmets of salvation ngidai bandon ya kadika helmet jong ke jing penim kata ka jing ka jing dakli usipai udai ban pong bhai gini ka jing dakli but POE unong nyabat ujupan kam bahaya kani but ki bor sorkal ki ju maham na kapor di ban pong ya ka helmet ndai ban bat stai hekti namar ka helmet kan ya dai ga klik la da jaba accident la da jaba or mahap la da kan tengku hakan ro hamau ha ngadong ifi katu ka helmet kan ya dai ya klik namar ubreu la da dai ga klik la da umyap ro ubeji Nimar balik kan kata ya kebor jimut di perkat bat bala da kadai na kli uyap ubreu la mendekut ke kti kejangat udang im ri la badai ke kli uyap ta dau gidon kam ban yada ya ke kli ti ke e ka ba upol uang hang ni kalong bangi dai ban pong ya kataka jing da kli ka jing pedim
có khi khôn cho beli wat nom klet gì cái này ngini ban wat bat ngini ban don ya cái jing penem cái chăng ya cái jing penem cái chung try cái jing cái chăng ngini ban don ni cái jing penem klem cái jing penem kadang mentoy bi chung beli lakat nu pila he pila san pila don haga balang kadang mentoy snuto check ya le pila pong nem ya cái jing penem haga jing cái chung pi haba kran ni cái jing penem ka kran ni cái jing kala ka bamut Kekeren ni gejing pedang ni Jesus Christ. Kekeren ni gejing pen baptis. Kekeren ni gejing kok ngulut ni ketian gejing belai. Kekeren ni gejing lek ya komon gejing belai. Dei na gede gedang pong ya kani ha gejing em gejing pi. Penting kena je de bapila yo jing penem. Gejing penem kam dei hadian bapila yak pidang tikena ya ka em. Gejing penem kadai shua ba pinya pidai ban tikena bapila yo ya ka. Kene gede gejing shale ketian gejing belai. Có cái khuôn cái chung play cái đi ban phong cái đi cái tukia cái đi cái jing đã khli ha cái jing em cái jong u banget man cái sngi la piat pieng ki we cái yo i ba pila yo jing penem pila phong ha cái jing long cái jing em cái jung pi pen pau sikibriu ya cái jing long cái jing em jung pi ba pila don ya cái jing penem kom ba usipai ha ba yan duty shanitai upen i bang adon ya kata helmet komunang ya ba upen i bang apong ya helmet komta ubanget ubala don yo jisu pen pau ba pila ya pila em pila keren pila bam kom uta ubala yo jing penim dei ban em pathar ban ya pathar kata ga di karukom ke ba ke bible ke hikai nang ta ke ba khat du ke ba riu ke ba pol u kwa ba ki banget ke di ban pong yi di sokti Kaban riu ka di kani sword of the spirit ka white lam chong umen siam ka bahan riu upol upan iyang the sword of the spirit lani ka white lam chong umen siam baro nap kini ki sakti bapipong kaddu kadwai pidon kam menta saya ka white lam ka white lam ka baka kdien chung trai kong ka white lam chong umen sim pidon kam ya ka white lam ka kren ya ka ni ka kdien ka jong ublay pidai bandon white lam usipai lada ula ponglut ikine baro kisanteli ha ke jengem go jong bat ulet shakatama lada uklet banra ya ka white lam yusum lani ya ga gon gesulai ge jongu le no e baro khat barabor ki brevi di gisngi ka bamentaro ki bakalam ha ya gene kila don lut ki ek baro andre ka ba khaddu ka lomba kim don ya ka ktien ke jongu play da pim dan ni ke ktien ke jomrei da wan ki jing pan shoy penam la ban yele penam don kuli pilong bai kom ke to ka suloi henry ka bom don kuli gadong ngi fi ki kon ke bai ken mau ban ra di ban don ya ka ni ka white lam hai ke jingem ke jong fi on da pidon ni ka white lam hai ke jing ke jong fi pila ban yeng yele persha ya syaitan da ka ktien ke jong blei habaki wan ki jing pen shoy pen yele da ka ktien habaki wan ki jing pang pen yele da ka ktien habaki wan ki nu ki jing kendo ha ka jing yale da ka ktien ka jong u play namar bagi ken mau da ka gospel ka jong u Matius lo basau de kot ka basau Jesu wong om tang dau ku hi bau breu nim henry da ka ktien baro ka bamino da ka syutur ka jong u play ki kun jong u play ni don kam palat ya ka ktien ke jong brei takadau ngi ai hika ngi ai kren ngi walam ya ka ktien jong brei na ka por shi ka por ba ki breu kin san na ka ktien ke jong brei bagian snuto ya ka jingsha ka ktien jong brei ka long ka ba don kam ha ka jm ka jonga ber ka jong pi bat bau syaitan u yo i ti pi don ne em ya ka ta ka white lam jong men sim pi don ne em ya ka ktien ka jong brei ha ka jm ka jong pi yo si pim don kaktien pim chu puli ka bible pim chu don ro ko we ka de khot ka jung bi at least u banget u dei ban don simon ki kuli ki kran ni ki de khot ke ktien ka jung u play ki lanong ki de khot ne ta ka dang nong pi u sipai u dei ban don ya ka suloi lani di ban don ni ka white lam musum ban le chakathama ban yele ikinong shon ti kom ta ko ki kon jomle nga bat phiro ngi de ban don
ban pentikna ban don ye ke ktien ke jong play kani ke ke jong sha ne ke ktien ke jong play ka banga pati ye fi ke ne ko por ka bamda kan mau wat nam klet man pong ye ke de kin reu teliki sakti pong ki jong ulani ka bangai nama daki ne pinjab persya iki boy ki por ke jong setan plain ker khu yipi ye ke jong sha skor ye ke ktien ke jong li khoblei sibon hang no pidon pek ini ke ktien jom li tangin dua ini ke por bo bleu yo ban ker khu yipi ke ke por try ke wan man ai ngo image su ke ke por ba ki kon ne ko try ki pek bat ki snap ye ke ktien ne try ke por ngai da duai ban pen kya iki met bat man sim try ya rap iki ba kin la man pong ye ke en reu teli ki sopti pong ke ba ka ktien ne ke hika ye ko bo banget udai ban pong man la geski ba mi shbar ba rung sepo haki por ba ro blei ya rap iki me kinang ban pong ye ke sopti pong chong banget blei ai ngo chỉ mà ai cái này cái bat ker khulang cái này khôn này betroi ki be pek be sha skol cái ktien de betroi ker tengu jisu cái duai cái pan ban ai ngo i betroi amen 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 plain ker khui phi ye cái jing sha skol cái ktien cái joble khoble shibon ngi se sempat ha ko wei pat ko bor amen